Halor ke jingsa kongreng ki surok thamai ki bapaniso shakashnong nong klau ki balamang lembag sorkar jala banchna ka por bawan ke jingi seng samla sinot semni hapo kashnong nong klau west kasil district nagaliang jong sodar kashnong nong lwai tu uba George Kharbani ulong bahato kane ke surok kadai tang na banta ka sinot bala dep usnam arjar pulai ne kadai na ka banta ki jing mentoy jong ki imlang salang balada kadai na banta jing mentoy ki imlang salang ke sorkar kadai banchna no balada kadai tang na banta ka sinot Sngobha ban panpai no ekalan gift deeds lane ke jing ai sngobha gi trai jaka ba trai snong ya ka khando nang bakin la ban penon kam no ngakwa ba penpau happy ki press media menta kasi habaya de bat kaneka sinot kepala dep chisnem menshwa te nakaliang jongi kinong song snong himdon pan ong ya ka sarkar ning bagat nat pidulbudi ndai tang kini ki artli kimat kaba ngikum ka snong ikwa pan tha shapi ka sarkar ling ba katnat pidulbudi kawai kolong ba la kanika surok kadai tang na banta kajing sinat jing eseng sinat kabala dep chisnem menshwa ne na ka banta kajing mentoy jong ke imlang salang lada kadai na kamta ka jong mentoy jong ke imlang salang sembah shnano ndrei lada dei tang na banta ka jing eseng sinat sembah pan aino ya ka keep dits ya ka lan keep dits lani ka kajing ai sembah jongi trash nong ya ka ni khandau namar lada kadai tang na banta ka jing eseng sinat kumut ba ngi ki try kandau ngi pala ai saka pidil saka sarkar ling ba ka pidil budi ya kanika jing ai sum haya kandau jongi tani ka takalan keep dits te sum happen paino knang bang ngila ban pendon kam na kapta ki jing don kam jongi ki try snong kubeshpun tang kita